Parlok menta pinang pet ya kani ka story jong ka litu. Kane ka de ka khana syapang kini ki arngut si para. Slem bha ki por ki ba mensua. Ha kani ka snong rit ka ba kerteng ka jawane ka jingmut jong kani ka kerteng kamut ki briu jong ka takapung ka ba pen berngya. Te ha kani ka snong lasa kini ki arngut si para. Ki badai ki konswet ki kon rangli. Te barok kita ki briu jong ka takasnong. Kim ij bat kim buram ya kini ki kena. Namar baki day na kalong yeng kabadung. Kata ka jingduk jongki kalalong syadok syabapalan. Ha kabala pelong ya kini ki kena. Bakin lait ban krong. Na kawai ka yeng sya kawai pan. Te kini ki arngut si para. Kila lait ban krong na kita ki parasnong jongki. Ya ukaw. Lane ya ukaw. Kad ubakila ban yo. Te na kapor sya kapor. Kini ki arngut si para. Ki haban sya. Ya ka jing sya keren bany. Bad ya ka jing sya be. Na kita ki para marjan jongki. Te don pat kapor baki don bong. Namar badan be isen yaki. Kila ay ki kandiat utaw kba. Bat kumta kini ki si para. Kila lait ban thung yu. Siya katakabri. Kini ki konswet bapli. Bon hi kapor baki lait ban thia. Klam yo jing bam ero em. Bakin bam. Te utaw kbaw baki yo kandiat ro. Te haka jaka bakin bam yu. Kumta kila lait thung pen ban yu. Siya katakalengka. Te haka way pat kasngi. Kala jia ka way ka jing jia ka bakam pala. Haka balawan sikan hunba kita kisim. Bat kila penhap ya kita kisembay. Hakalengka jongki diki kena. Tene do balajia kata ka jingjia. Kata kalengka jongki kala sedang ban sbo. Bat kita ki jingtung jongki pan. Kila manbha. Bat kila nang san. Tene do ba kata ka rep karyang. Bat kita ki jingtung jingtep jongki neki konswet. Kala nang roy bat kila nang kiu. Kumta sibon kita ki parasnong jongki. Kila sedang ban bishni. Bat ban anod. Ya kini ki bapli ki konswet. Kala jia pat hakawe kisngi. Kat bau new hemmen. Udang lait tre siya kata kalengka. Tekat bau dang tre hang ta. Kumno uliok sngo badan ka ere ka ka badan hajan jong u. Teha bau lapai bau lapet siya kata ka klaw. Uliok i badan ka ere ka badan hapok jong ka. Teha kata ka por. Ula sim ya uwe umaw. Bau lakawang siya ta. Kumtahi. Lami kaway kasur ka bajem. Kabala keren na po jong kata ka klaw. Teha bau new hamen. Ubadan tang marwe ha kata ka por. Habau lapet hapok jong kata ka klaw. Uliok i ya uwe uboj. Ubadang rit tengen hapo hangta. Hakatapat kapor. Unew boy loong yaw new kena. Hato pisya ya nga. Bangan mi syabar. Unew boy. Ulayay ong ya katakajuk siya kajuk kaktin. Bon sin. Te unew hemen pan. Habaw liok sngow ya katakajingkren jong new boy. Kumtaw la ped yap ped im. Na katakajaka. Habaw la poy pat haying. Uklam ya tau ya katakajingjia. Haw tau para jong u. Hakasngi kababot pan. Utaw para bakamrit. Ulalay siya katakajuk hi kalangka. Hakatakas ngiro, katakajo hi ka jingjia, kalajia biang, bar une upara ubarit, une uboy loong yaw new kana. Hato pisya bangan mi syabar, utaw kana ula jubapad yaw tau boy, bar ulaong yaw. Ap ngan wan mga, siya katukajaka kabapidon, te hakatapat kapor, namar ba utaw boy, ulong bastet banpen, te kumta, une uboy lo simya katakakho, bar ula tep yaw new kana, hapo jong katakakho, te hade nang ta, une upararit. Ulayelek kat balak kabor jong u. Baun mi na po jong katakakho. Bad baun light na katakajingriam jong uniw boy. Te kandiat pa kandiat. Suki pa suki. Ulala ban mi na po katakajingriam jong uniw boy. Kat ba uniw kana. Udang padyam na kikiti jong utaw boy. Ula keren baloong haladi. Baha kaway kapor. Ngan wan pai biang siya kanigajaka. Bad ngan long ubalapan kare. Ban yelek persya. Bad uto uboy. Hakaway pat kasngi. Habaw lalay biang siya katakajuk kalangka. Hakatakapor, ulapan kera iya ladi, ban yelek persyak bat utaw boy. Te hakatakas ngiro, kalajia biang kumbalajia menswa, unew kena ulalab biang yaw taw boy. Bat kile kun hangta, te hakabak hado, unew kena ula job yaw taw boy, bat ula yok ban kem yaw. Habaladay pat kapor ban lait pai siya ying. Unew kena ula kid yaw taw boy, hapok katakakho jong u. Te hakalanti pat bakin lait pai siya ying. Liyok sngow ya kajing pa jong kamasi. Te hakatakapor, unew boy lo kaliyaw unew kena. Kamut ayu kata, utaw kena ula jubab ya utaw boy baru laong. Kata kasur kalaong, to walam klo ya utaw boy hangi. Ngilapan krek bangin bam no ya u. Uniw boy habaw liyak sngow ya kata kajubab. Ula dap da kajing syapteng kabakraw. Te hade nang ta, kilapteng biang ya kata kajing yay lanti jongki. Bat kam si pangpan, kiliyak sngow ya kaway pat kasur. Kabaday kajing kan i, jong usier. Te hakataru kapor, uniw boy la kalibiang na utaw kena. Kamut ayu kata kajing pa jong utaw usier. Hakataru kapor, uniw kena ula jubab ya utaw boy baru li thok yo. Bakata kasur kalong,
to walam ya to baj hang ni ngila pen kre ya kan ko thnam bengin thap yo teu tau boy lo ang pat yo tau khna sngob ha pelaj yanga ngaladap shisha da ka jing shap ting uneu khna pat sngabat patio shisha ya kata ka jing kren jong tau boy kum tau lanang peteng ya kata ka jing ya lenti jong ban lej phai she yeng te kat ba kedang peteng ya kata ka jing ya lenti jong ki kata ka jing shap ting jong tau boy ro kala nang jor kum tau ni boy la kerpat si kerpat ya tau khna bun sngob ha bun pelaj no yo te ha ka bakhat do habau ni boy lo yo i bakat ba ula kerpat ya tau khna ro hanreu tau khna pat snap bat pen sya skor satya yo te kum tau ni boy lo ong pat yo sngob ha pelaj yanga ladamen pelaj yanga ngakular bangan ai bai nong yame ngan ai yame ya weu mau lenai uban yarap yame ba men yo kat ka ba me kwa ba ladame don yo ni mau lenai ukpo jong me unom thangan shu kum ba men chwa bat phim don kam shu ban tre sitom kum ha ki por ke ba men chwa uneu khna pan habau lio sngo ye kita ka jingkren jong tau boy bat ya kata ka jingkular jong uneu khna lo jubab ye u bar lo ong pan ngam tre ban sim ro em na me henre ngan walam ye me she yeng bat andala po ye yeng ngan od ban ngan bam do ye me te hade nang ta uneu khna lo nang teng biang ye kata ka jing ya lenti jong ban lej phai she yeng kat bau tau boy pan ubaladon hapo jong kata ka kho uladap da ka jing teng bat ka jing khanyo ka bakrau te haden kham sipang pan lakan i biang tau siar te hakata ka por uneu boy lo lang aw la pesa ka men sem kum tau la ngo uladem bat la karpa de tau khna bo un sngob ha ban pelai no yu na po jong kata ka kho uneu khna habau la thaj ban snap ye kata ka jing karpan bat ye kata ka jing yam jong uneu boy te ha ka bakhat do ula pelai yo uneu boy bat ha bakila shong hang ta uneu boy lo ayu ya tau mau lenai te haden nang tapan uneu boy lo thok pat ya tau khna bau de ban le ya ko ka kam bat de ban sai la ya kata kum tau uneu khna lo ong ya tau boy ya thok ka ikata ka banga de ban le ngan le be ya kata te kum ta hi utau boy lo sim no ya tau mau lenai bal lo thabi ha ka sintur jong tau khna bal lo maham ro yo ba de ban kren watang siken ten ro tat hadu ba ka sngi kala sem te haden nang ta uneu khna lo pelaj no ya tau boy ba lej sa kata ka jaka jong haden baladap kata ka jing ya te kular jong ki uneu boy ro ulami na kata ka jaka ba lamare sa kata ka jaka ka ba usyong usa kat ba uneu khna pan uro ulalai phai no sela ka jong ka yeng ka sem te ha ba uneu khna ula poi pat ha yeng klem kren chicken tin ro henre ulayai ngap jar te utau hemen jong upan ha ba ulio i ba utau para jong klem kren chicken tin ro kum tau la ong yu bale ba mem kren watang chicken tin ro kum tau la yai kli no bale ula le kum ta bat bale bo tre ban kren yu uneu para rit pan namar kata ka jing shap teng jong yo la da ukren ba utau mau lenai unmi no na ka sentur jong namar ba kata ka sngi kampat sep satya kum tau la yai ngap jar baru klem jubab yo tau hemen jong watang chicken tin ro utau hemen la klipan no bale ba mela thaj palat ne ba mem tre sho ban jubab yanga nak e kadaw uneu ba pliu hemen ulawat sibon kilat kilenti ban pen sngob ha bat ban karpat ya tau para jong bon jubab ya henre jubab satya yala ujong hemen te ha ka bakhado uneu hemen la thaj ba langya ban karpat ya te ha ka jing bitar jong ula thap no yala ujong upara te ha ka ta ka jo kapor utau para ula yam bat la perta kum tau mau la nairo ula mi no na ka sentur jong te haden nang tapan utau pararit ula yam bat la sngo si hangta namar bakila do no ya utau mau la nai ubala ban ayaki kat ka bakikwa te utau pararit harang kat ka jing sngo si bat ka jing yam ula kren bal ong ya utau hemen jong la dadai ba mem thap yanga mentang ile yo kat ka bangikwa nginam long shu ki baduk kum ha kita ki por ki ba men chwa bat ula ong ro yo paitang na kanika jing la jong me mentang ila do no ya utau mau la nai te haden nang tapan uneu parau le tho yo tau hemen jong syapang kita ki jing jaba ro ba kum no ba ule kendo bat utau boy bat syapang kita ki jing kular ki jong tau boy ya te wat hapadang kita ki ke baro ki balada banja ha ka jing im jong ki uneu pararit pan syam la do jing karmen udang don kata ka jing sngo scam ha ka men sim jong ba un yo biang ban ya kendo ba to boy bat ba un yo biang ya utau mau lenai sai shi sen pan ha ka sngi ka babot pan ulalay biang siya kata ka jo ka lang ka ha ka taro ka kanti ula pan biang ya kita kiter kitar jong kumba ulalay men shwa te ha ka taro ka sngi ula 3 tambal o 3 minute ha ka ta ka lang ka
barok sisngi tar hadok bau tau boy ulawan balo jengok yu balo petok yu napok jong kataka klau te habau ne khona uliok sngo bau tau boy lawan biang sya kataka jaka kum tau le simno ya kita kitar jong ula kem balo te ya tau boy balo theb yu hapok jong kataka kho te kum balong menchwa uneu khona ula kid ya tau boy balo lek phai no sya la yeng te habaro silenter kataka jing ya lenti jong ki uneu boy lo karpan na uneu khona bun sngo bha ban pelai no yu kumbalale hakata kapor menchwa hakani kaporo uneu khana khlam sngap satia ya kata ka jingkar pa jong uneu boy balap teng ya kata ka jing ya lenti jong uneu bapliu boy pan haka jing kulat jong bat kata ka jing teng ka balaban yu kum taw la kular ya taw khana baun ai biang yu ya taw maulan nai te kum ta uneu khana ro habaw liyo sngo ba uneu boy la kular yu baun ai biang ya taw maulan nai yu kum taw la pelai ya taw boy bat taw boy ro ula ayaw tau mau lenay yu te hade nang ta uneu boy lo ang pat yaw tau khana melakan mau em ya ki ki ba mede ban le khnang ba men la ban bad yaw uneu mau lenay tau khana ro la jubab yaw tau boy barul ong ha oj ngalatib ya ki ka ba ngade ban le te hade nang ta tau boy la phet no na kataka jaka balo lek phai no sya kataka jaka ka ba uju shong jusa te ha katapat ka janmet ha ba uneu khana la poi ha ying tau hamen jong ukhlem kran show yu watang siken tenro namar ba ulos ngotho ka ka bakide banle khnang bakin yo ban bat ya taw maulen nai hakata kasngi kine baro arngut sipara ki khlem ya kran show iwe hado ba kata kasngi kandasem te ondala poi pat kata kasngi kabala shai kita ki kiten jong neu boy kilawan ja shisha kita ki jingkular ki baw neu boy la kular ya taw khna kilawan ja shisha haka jing im jong ki te nado kata kasngi kine ki arngut sipara kim don kam show ban tre sitom kum hakita kisngi ka bamenswa bat kila lairo na kita ke jing bat ke jing sitom ki ba ke jusyam haka jing im jong ki kisngi bat kisnem kila yan kine ki arngut sipara kiliyo ban im ya kata ka jing im ka basuk ka basain kim don kam syuk ban tre ban kata bat ban tre sitom kum ta kili im tang ban syong suk bat ban bam suk te kane kala kalalong pen ban ka jing tim ya ka jing im jong ki namar hakwe kisngi kat ba kidang thia haying kila lap ya ladi ba kiliyo ya ka jing pang bat kata ka jingpang jongki bakim la shu ban khei bat ban yang na ka jakathya kane ka jing im ka basuk bat ka bajem ka bakene ki arngut sipara kilayo kalapen kalalong pen ban yaki bakilong ki briu ki bajai tu bat ki bajai pede te kumta kine ki arngut sipara kilayo ya kata ka jingpang ka bajor na kata ka jing sngai palan te ha ka bakhado kilayap no baro arngut te tangkum ta he parlok kane ka story kala poy no sikabakun bat lang ba jong kane ka story ngeliok hendiat ka jing hikai bakan mau wat kita ka jingkar khu ka babha ka jing im jongi ladang im nang ban pendon kam ya ka baladang ngilong ro ki briu ki bam nang ban sngongo ya kata ka jing bha ka bangilayo bat ngi pendon kam bakla ya ka kumta kala ban long ka jing tim ya ka jing im jongi bat sakawero parlok kan mau ba uthale jongi ujudei bat uju syukor yangi man la kapor ladang ngim tip bat ladang ngim nang kumno ban pendon kam yo te parlok ladang inang pan kumno ban pendon kambat ban sumar yau ne uthale jongi kala ban wan ra yangi bangin yo pedeng yau tau mau lenai haka jing im jongi